kublai pi baro na kaliang gadu dashin kendra shulong iptiang subhai pi shani katup kubor menta ka janmit. Shaban paj ki kubor babanya inya petshwai ki mat bakongsan. Wan pai biang ka jing shong sok shong shngan hajamu bat Kashmir ya kren Menteri Rangba Kari Narendra Modi lemba ka phone bat President ka US Donald Trump halor ka mat bayadai bat ka Kashmir. Bentikna ke Sokar Bangladesh banyak trailang bat ke Sokar India banyak kon persyai ki kampen triam en play thamai ki yau kapot ha Megalia. Seiso ka jing penher ya u Chandrayaan 2 shaw benai sa Southly en sa penher biang ha ka shiterik unai lol. Badan kamban pentri kam ke Sokar Jela ya ka drug policy banyak kun persya ya ka jing pensapiang ya udrak ha ka Jela. Ki kubor ki babanya. Hadian ka jing poi duna ki kena ha ki primary school ki baha Kashmir na kadaw ka jing perking ha ka sngi ningkong ki board district jong ka Jammu ba Kashmir ki lapen pau ba baro ki school ha ka tekathan ki diban pleno na do ka sngi balang ki board district ki la kam ba amshem la don ki no ki jingja ki ba khamjor halor ka jing ele persha ya ki board district jong ki an bat menta suki pasuki kalawan ka shong sok shong shngan kham hashwa na kaliang Menteri Rangba do Kari Narendra Modi bat President ka US Donald Trump ki la penlong ka jing emerging mon halor ka Kashmir hakaba Narendra Modi ulayat beteng halor ka nongrem ba ka kamle no ba ki jing kren kin umla ban yad ringkat lang haju kapor. Ka Sarkar Bangladesh kala pentikena bakan yad beteng banyele lang bat kani ka Sarkar India na kabenta banyele persya iki kampen trim jongki riu rang. Ya kani lapen padu Deputy Commissioner ka Jamalpur District u Ahmad Kabir habaya kren hadian ka jing play ya ka jing yalang jongki District Magistrate Deputy Commissioners na kabenta ka Cluster 9 hapdeng ki Board District ki Badon ha ki Jaka Kapot ka Meghalaya bat Bangladesh kabala long hanong ba hinekasngi. Ulaong ba ka jing yad budin ka Sarkar jong u ban rat dingkong halor ki kampen triam kalalong ka bajob ha kapo kari. Habakren bakilat patay kubor u Additional Chief Secretary jong ka Sarkar Jela ikong R.V. Suchiang ilapen pao ka jing baka jingelang kala shem ya karay na kabenta ban play ya kayo kabatamay ha jaka kapot ha Huroy kabaha East Jantia Hills kumju ha Dalu kabaha West Garu Hills ha unaitung mentau senam. Deputy Commissioners to the two republics. Also would like to welcome our Deputy Commissioners. Bangladesh and India in recent years have frequently shared information regarding this. With the two neighboring countries, Bangladesh and India, in near future we will also work together to root out all sort of terrorist activities, and we are in Bangladesh. Bangladesh never harbor any terrorist group in Bangladesh. Katkum ka jing angnot ka Indian Space Research Organization kabala seiso bat kabala long kabajob hakaba kalala ban penheru Chandrayaan 2 shaubanai hinek step. Hadian kani ang sa penheru sa Southly ki satellite ki bantawiyar saudong ya ubanay ha ka jingjingay kabalong 6 kilometer. Ya u Chandrayaan 2 la penher ha ka arpu arterek unaitung da ka GSLV Mark 3 M1. Ka Meghalaya State Planning Board ni MSPB kala banjur halor ka jingdon kam ban kampen kloy ki jingpen tre kam ya ka drug policy ban te la kam ya ka jing ki ba na ka jing shalan be an ba ka jing pendon kam ya u drug hakaba la nang kiu shapriang ha ka jilla
Habaya keren baki lat patai kubor hadian ke lang baki hair officer jong kita nak try kam beper kumju ye ki bor pulit baki nongket kam shnong u chairman jong ke board u ba lambor malngyang u lapen pau ba klem ke jing pen try kam ya ke drug policy kan wanra e ke jing e ke bakrau ban pen pau halor ki mad ki bala ban kta ya ki samla Ula penti kena baka sorkar jela kan yelek kat bala haka ban shimkia bat rat dingkong halor ke jing jelai udrak. Lai don lang ru u menteri ketenat penroi sor u Hamletson Darling hakani ke jing elang. Yeah, good afternoon to you. Country on drugs. Ila Asia ye kaching one jo ki breo la ki jaka ko phebo ban poison ni ka ri jongi ban one bande yau ne jet mai but kung mga kren o ba kanay ka thama ka ba jarjar ila sim ye sipon ki benta ki bang ila ya kren but ringkat but ka police department ba kandon ka cooperation hagbide but ka ni benta kumo bang inyo banya trailang ringkat but ki dorbashnong ringkat but ki sengsamla senglong kumi kumju but ki nong penya jong ki balang ki pape U Menteri Rangba ke Jelau Conrad K. Sangma lemba usembut Menteri Rangba badi kemiru ia ketenat Animal Husbandry and Veterinary uba Preston Tinsong. Gila syak khot sobha ha u Union Minister jong ketenat Fisheries, Animal Husbandry and Dairying u Giriraj Singh hapo ke office trekam ke jong u Hanong Ba Delhi. Usang maula ai ke jingero ya Union Minister halor ke jing shimkia ya ke piggery value chain hakaba kala pentrekam hapo ke jela. Union Minister la penti kena ya ka jinge trade lang badru ban ai jingkeshan halor kani ka benta. Usang ma bad uba tinsong gila penpau baka kamris ni ang hapo ka jela kalong ka ba ai jing mentoy. Ka Office Tray Kam Jong U District Sport Officer ka West Jantia Hills District Juwai Hinen Kasi kala penlong ya ka West Jantia Hills District Level Youth Exchange Program bad ningkong halor ka pang pedeng Say No to Drugs ha District Library Auditorium ha Juwai. Kani ka program by Shisgi la pia hakilai benta. Hakaba ka benta baningkong kadai ka jing pedito iway bala penya da director ka Don Bosco Youth Center u Reverend Father Michael Makri halor ka subject media and youth. Kadbahi ka jing sam iki kusnam la penlong haringkat ka jing don lang us Superintendent of Police ka West Jantia Hills District uba Lakador Sim ubalong ru ukongsan jong bat u Assistant Director Barim ka DSYA uba H Sangkliang ubalong simbot kongsan hakani kasngi. Of our country and congratulations Samuel. Second please, sure we have the team singing of our country and three. Youths are the future of our country. And if I am not able to speak to you, if I am not able to inspire you, then I would have failed in my duties. Because I was also a youth once, and there was someone who inspired me. U Francis Mayong ubaday na maued jang ka West Khasi Hills District ulayo ay kakusnang bakirpang nakabor penyat District ka West Khasi Hills District nakabenta ka jingla ka jang u banyele akay bah ha ka jingele akay martial arts. Ya kani ka kusnam la ay da usembot Menteri Rangba ka Jelau ba Preston Tinsong hakapor barakhe ka singila luat ka ri ka balong ha pendeng ray nongston. U Francis Mayong ublayo ru yak u black belt haka jingele kai Shaolin Kung Fu. Habaya keren bat kilat patai kubor u Francis ula ong baulay kindo ya shibon kijing haka ban poi shadu kani katong. Ne ba haka national level ngala yo ya ka gold medal bat ka bronze medal. Bat hadin ketu hak bangayale kai haka international level pan ngarem ako final ngayon silver medal na po Bangkok, Thailand. Mentapay niya pe ka jinglong jingman ka sun beneng.
Ka jingshi jingkrai ka subineng ha Shillong kalong at pusan point iwe degree Celsius sa kapor mid step bat kat nyo degree Celsius sa kapor janmit. Ka jing siam ka haw kalong nyo pupra na ka shispa kapor mid step bat pra pupra na ka shispa kapor janmit. La kamirin ti ba ka subineng kandum loo ha Shillong bat kijaka ba marjan. Siyaban po siya bakod yung katup kubor inya pet biyang sa shitsi ni kimat bakongsan. Wan pai biang ka jing syong sok syong shngan ha Jammu bat Kashmir ya kren Menteri Rang Bakari Narendra Modi lemba ka phone bat President ka US Donald Trump halor kamat bayaday bat ka Kashmir. Penti kena ka sarkar Bangladesh banya trailang bat ka sarkar India banya kun persya iki kampen trim in play thamai ya ki yaw kapot ha Meghalaya. Seiso ka jing penher ya Chandrayaan 2 siya ubanay sa South Korean sa penher biyang haka shiterik unay lord. Badan kam ban pentray kam ka sarkar July ya ka drug policy banya kun persya ya ka jing pensapriang ya drug haka jela. Te parlo ka tungila poy siya bakod yung katup kubor yung imenta ka dyan mi. Ado binesyam biyang bat pi lasyay si haka juk kapor play pi baro.